Kublaya pi baro parlok pe I ting apdeng ngobhai pi saisisen ha kaneka channel pat parlok ha kaneka por ngan wanra pi ka we ka jingya thu khana shapang where is my home. What kind of attitude is that? Listen here, Jane Jingguo. You have to send her off tomorrow. I don't want to see her. Please be reasonable. I'm Wenya's father. I should take care of her. Where would I send her to? I don't care. It's not my problem. Send her to her mom's house. Can you keep it down? She's still sleeping. It's not like you don't know. Her mother's restaurant is very busy, and she has a sister. If I send over Wenya, how can she have the time? Besides, I was given custody of the kid, so I can't not take care of her. The kid, that's all you ever talk about. What about me, though? This is no way to live. Hey, what are you doing? She goes, I go. If she doesn't leave, I will. It doesn't have to be like this. Wenya. What's wrong? Don't be scared. But I'm scared. Don't be scared. Dad's here. Dad, Auntie doesn't like me, does she? Ye parlok pe I yang ngai hamba phis ngap ya kaneka jingya thu khana klem pe phins ngau malong bat phin jaw ki ummar ro ha ka ju ka por. Kane ka de ka jingya thu khana shapang ka jing em jong ka wei ka khanna ret ka ba karteng ka wenya. Ka wenya ka don ar ngot chi para ki ba de ki kan thei suda bat maka ka de ka ba ar. Ka hanman jong ka karteng wang jing. Ka kme jong ka shong dukan ha ka restaurant la jong. La ong ba ukpa jong ka wenya. Bat ka kme jong ka kim le shong ya sa rang kat shu bat ukpa jong ka wenya ula yo me na shawe. Nung kong ka wenya ka sa bat la ukpa la jong rang kat ka kme na bat ka hanman jong ka bat ka sa lang bat ka kme bat ka ne ka hanman ka wenya ka don ya ka met ka bam koi bam kya bat ka hab bandi da wai man la ka sngi ha ka we ka sngi ka kme na ka la ong ya ukpa jong ka wenya ba ude ban be no ya ka wenya ne yen jong ki na mar ba ka sneu nya bat thai ban pet ya ka ban sa ya ka ba kam de ka khon jong ka ukpa jong ka wenya ora parshang ban pan sneu thu ya ka kme na hanre maka pat kam snap satya ya o bat ka ong ba la da be no ya ka wenya maka hi kan ni no ne yen kumta ukpa da ka jing bam ban se ora ong ya ka wenya ba ya ka ba manta kan lek sa no shwa bat ka kme jong ka bat un sa wan shao pat ya ka haden kat to ka nesnge anda ka wenya kala sa bat la ka kme la jong haden kat to ka nesnge ka kme jong ka wenya ro kala pha sa no ya ka bat ki parlok jong ka kme ka ong ha ka wenya ba kme Disney kan sabon kam pa ha restaurant de kanom don por ban pet ya ka wenya ha ka jing shisha kam tre ban lek sa bat ki parlok jong ka kme ka ong ba ka kwa ban sa lang bat ka kme hanre ka kme jong ka pat ka pan bor pet ya ka bat ka da pan bet ya ka wenya da kum de kum tai bat ha ka ju ka por ka kme jong ka ong ro ya ka wenya ba haden kat to ka nesni kan sawan shao ya ka kan sawan sa biang shegen bat la ka kme de kumta ka wenya da ka jing bom kwa ban sai la ya la ka kme kam ban se ban ko ngo haba ka wenya ka pet ya ki be kat no ka jing I tanat ya ki pakisa bat la ki kme ki pa la jong ki kmen ki sneu bha bat la ki kme ki pa kat ba maka pat kam yo lat kum ma ki man la ka sngi ka wenya ka khuslai bat snau si ha ka man sem bat man la ka sngi ka chu ap khme lanti ba la no ka khme jong ka kan wan shao no ya ka ban ya sa lang marwe ka chu shong par khat khuslai ya la ka chingem ba ka don sha jngai na la ki khme ki pa kat ba nang yai ki sngi ki por na wei upnai sha wei pat but na uway usnem sha uway pat usnem
ka wenya ru kala nang he nang san ha karta jongka bat kala nang kiu sha prang ha ka jing pule jongka na ka we ka class sha ka we ka class bat ka kme ka wenya ru kala yo pana ha ka we ka sngi ka wenya kala wan kai sha yeng ukpa jongka anda kala boy ha yeng ukpa jongpa ula ya thu ba ya shong shu ba ka kme na ba du ong ru ba ka jing im jong u ka kmen ka sngaw bha na du ba ula ya klat bat ka kme na kat ba kitang ne shong kai ka wanya kala kali ya ukpa shaphang ka kme jong ka bat kum ju ru ya ka hannan jong ka ba kilong kum no ukpa ushu snap ju bab e hang ta ka wanya ka sngaw kum ba je e yaki bat kala ong yala ukpa balay pa kishu snap jia ayo bat ukpa ulaya thu yaka ba imei jongka idon sha hospital ka wanya ka tang shuyo sngaw yakata kalay shayong ukpa jongka ula ong haka ba ki klem pentip yaka namar ba kim kwa penthot yaka jing pule jongka ka wanya hangta hi kami bran na yeng ban lek sha hospital anda kala boy ha hospital ka wangjing ka bade ka hinnan jongka kala ya thulot ha ka benya ya ki a ba ro ka balachia bat kala ya thuro ba imei jongki idon ya ka jingpang brain hemorrhage ka wenya kala kali ya ka hinnan jongka shaphang ukpana namarba kam yo u ha hospital ka wangjing kala ya thu hala ka para ba imei jongki ipoy sa hospital ro day nakadaw jong upana pa uwan yalam hayeng da kawe ka kanthe aurea bat kumju ro kalaya thu ba upana ula tu lot ya paro ki jing don jing em jong imei jongki wat ya ka restaurant ro ula kam bat la ka ong ro ba upana don ka jing kor ro ya imei ka wenya haba kayo sngaw ya kita baro na kahanman jongka kala sngaw longo bat sngaw sun bha ya ime baka jia kumta sa shipang la wan ka nurse bat kala ong haki baki day ban siw no ya ka bil lam kumta an suma shu ya ime jongki hang tahi ka wenya kala me na hospital bat lek shayeng pana ban pan jing yarap na ban siw ya kabil handray upana tere ban yarap padu ay daw ban da kumne kumtay wat la ka wenya kala karpat bat kro ya kat no ro tere bat ube no ya ka wenya shabat ukpa ka wenya ula yarap ban siw ya kabil bat kumta ka kme ka wenya kala kham koy bat kala yo me no na hospital te na do baka kme ka wenya kala me no na hospital ka wenya rangkat ka kme jongka bat ka hanman jongka kilasa yeng wai no ha ka we ka sni kat ba ka wenya kadang don ha college ka hanman jongka kala kol ya ka bat ya thu ba ka wenya upa jongki udon ha hospital bat kat kum kitas bala dap le ki doktor ki ong ba ukpa udon ya kacing pang kansa bala day ha kala stage ka wenya mar semyo sneu ya kata kala me bran na college bat lek sa hospital ban pek ya ipa anda kala boy ha hospital ukpa jongka ula ong haka bakam day ban khuslai ya bat ula ong ru ba ka day ban penlek jingmot ha gijing pule jongka de kumla shai ka wenya kala lek sha college ban lek ban shuti kato ka ne tayaw na marba ipa jongka idon ha hospital bat khanang ba kanyo ban pet ban sumar yala ipa anda kala yo ching bet na kinong hikai bakan pep class kato ka ne tayaw kala late no shayeng haba kala boy hayeng kala ya kandu ya iparlok jong imei jongka kajing wan jong ka parlok jong imei jong ka hayeng jong ki kalong kajing karkho bakrau ya ki baro laingot kata ka wenya ka hanmen jong ka bat imei jong ka namar kane ka breu ka bade ka parlok jong imei jong ka wenya kala ya lap haki baro laingot shaphang ka gospel ka bade ka kten oble
Hakata kapor kane kapriu kalaya thu haki ba ublei ulong unong thau ya ki e ba ro ha kane kapor the kata ka jing ya lap jong kane kapriu kala vanra ka jing kemen bakrau ya ki ba ro lai ngot namar ba menshwa kim paju tip shapang ublei bat kum ju ro shapang ka gospel ka kten ublei kham tam le ka kmi jong ka banya kala dap da ka jing kemen bat jing pho samkhe hadu bakine ar ngot ki pade ki khon jong ka kilas ngeu phla ban yo I ya ka kmi ba ka pho samkhe namar manno ro kim ju yo I ya kane hala ka kmi shu ha kata ka por kane ka brio kala ong ya ki ba ken pule ya ka kten oblei khna ba ken ngeu tho kham ha ban bat kumta kilaya pule ya ka bible nangkong la pule shwa kata ka breu bat andala de pule maka kala aisa ha ka banya ban pule ka ba kham phla ha kata ka por ka long ba kine ba ro lai ngot kila ngai ha ublei bat priang ya u ha ka ching em jong ki kum la shai ka kme ka banya bat kata ka par lok kilaya lek ya gai shabar bat kane ka breu kala ong ha kakmi kawenya ba katno ka jing itanat kamariang pala thau ublei ha ka ju ka por kata ka pru kala ya labyang ya ka gospel ha ka kmi kawenya bat hangta ka kmi kawenya kala nang snau thu shu shapang ka kten ublei nang ta ka basngau tanat kalong ba ka yeng ka sem jong ka ne ka pru kala ya rap lem ya ka benya ban pet ya ukpa ubapang bat ubadon hospital ha kapor ba ka benya kam like por kine ar tali kilong yeng kila ya rap mar kaliang ha ka we kasni kat ba ka benya kadang up yala ukpa ha hospital kala yo I ba ka oxygen ukpa kala nang hair suki bat ha kata kapor ka benya kala hala bat perda ya ki nurse bat ki doctor ban wan pek hadin ba ki doctor kila wan pek kila ong ba ukpa kawanya ula klat no na kane ka parthe kawanya katang shuyo sneu ya kata ka jing yam thang kala yam thang bat sneu se hadu kata ka kmi kawanya kala persyang ban pentengan ya la ka khon kawanya hadin ba kala kham tengan kala ong ha kakni jongka bamenta ngilangai hau blei te umlele me ki e ba ro kensa biang sabet bat kala duwai hau blei kumme ko blei me la yarap yanga me la I yanga to yarap yanga pangan bot yame ipa jonga ila klat mo bat hadu kat no ngasngau se to pentengan yang melong umau siang jonga top tin lenti yang banyai ha ka lenti jong me menta bat chiunan amen te kum la shai ka par lok jong ka kmi ka venya kala wan kai biang shayeng jong ki bat kala pentengan bat ai man sem ya ki baro kala ong haki ba baro kade ba ublei ula ai bat ublei hiru ubasyam no yange haga jo kapor kala ong yaki bat kenya pule biang ya kakten ublei bat kila manjo haga ne kapor ka banya kat ba kadang pule ya kakten ublei kala jaw umat artan namarba kata kakten ublei ka bakki pule ka longkom ka kran shapang ka jing em jongka bat haga jo kapor ka ai man sem ro hi yaka hadin bakila depan pule kakten ublei kata ka porlok ka banya jong ka banya kala batai haki ya ka jing mod kakten ublei habakidang sudapan pule bat hangta kine baro kila nang shampang bat snau thu shu ya kakten ublei kabas ngau tanat shibun e kalong ba nadu kata kasnge kine baro kila ya kucing mod panyalap ya ka gospel ha kito ki pompat juyos ngau ne tip ya ka bat panya thuru ha ki we shapang ka jing kra ka jing e blei jongi te khublei shi bon parlok
be I ka ching thu khana kala kot hangi bat par lok be I kumno pisngeu halor kane ka ching thu khana bat lada pisngeu tanat ya kane ka ching thu khana sneu bhal like share subscribe but I yaki comments jongphi kublai shi bon par lok ngan saya kendo pat ha ka wei pat ka video